Kubor na Khlem jong unong san Hima. Nong Aiktin ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ka Jantia ha ka Jingïakhih balalong henne ka singi halat kor kalashim da ka wai karai ban Pynlong da ka Jingïakhih ba Khlem bo por nadu kapor khandai bajemen step ha ka arpunyo tarik urisau araja apusan uba wan chua nong tudu habakran chekila apathai kubor uloong bakani ka Jingïakhih jongki kalong bahadin baka association kalapha jingtho shaki company ha ka Jingïakhih ban aikam miki khasi ha ka ban kit cement clinker bat kiwei hindrei ki Khlem yo jubab ai dei halor kane kamat bat lingba ka general meeting ka balalong minta ka si kinong elam kila shim ya kani karai ban Pynlong da ka Jingïakhih Jantia ngan brief mga kumu spokesperson but batam nang ta ngin ailat chay presiden rangba jongi bin batai kham benia haji de yerba mentakasngi bat ka meeting bang long mentakasngi kemanukong haji de bat ka Jantia kumba filatip por menshwa bangila ai ya ka kubor shapiki media ro bangila don ka jingtho chiti sha ki cement factories haji de ban ai kam ban ai bala ya ki briu ki jongi kamtam ban kit cement bat clinker te henry hadin bengila pha ya ka chithi ka banangkong ngi Khlem yo response ka baar ngila pha ka chithi Khlem yo response te menta ngila khot ya kene ka general meeting da ka central body ban pensngiu ya jinge jong di Jantia te presiden jong ka Jantia unit iba hebor periat ila pensngiu hangi tangi kum ka general meeting menta ka sngi ngila shim da kene ka way ka sur ba ha ka Jingïakhih ka jong i kumi district president bar ka Jingïakhih jong i president rang ba jong i ba amos ba ngin shim rai ya ka we ka jimut lang ba ka jing pashat jong ki members baro ki bawan menta ka sngi ba ngin shim ya ka straight ha ka arpen yo trik ubnai uba chipeu ba ha ka arpeu san nadu ka por khandai beji min step te kata ka de ka jing ha ka jing de bat ka Jantia bat kabaar nang ta ngi kerpat sya ki dealer ki badai hapo ka state ke jongi ngi ai por epi sitio bapin penbiang nadu menta ka sngi bami ekne kubor ngi kerpat epi bapin penbiang ya ki cement haman ki dukan ki jongpi ya ki jingdon kam hapo ka state bangim kwa ba kanlong ka jingthut ya kinong chong jong ka state ke jongi ha jing de bat cement lene haji de bat clinker bat kiwe hagban ya ki mineral sene ki bami na Jantia te kumta ngi ailat pin ya penbiang ya kini ki mar ki mata ki jongpi hag dukan jongpi kenang makanom thut namar wat mangi ngimtip ba ya kene ke strike ka bangin khot ha ka ar ngeu trik kan kut lano te kumta ngi kerpat sachisen ya ki dealer bat kinong chong jong ka Meghalaya jongi ki bu dukan khamtam khasi Jantia bakin ye trei rangkat batngi bat bakin snok tilang batngi khenang begin job ya kene ke Jingïakhih ke jongi ka ba ngin subscribe ha ka ta ka singi arpen yotrik benai bachpeu arpeu san kata ke de ke jingkerpat ke jonga bat ka bar meni ngidap jisno komen ke bakrau ba i presiden jong ka transport iba balen tobru ilawan banedon rangkat batngi banai bense mingi banin yasnokti batngi ha kata ka straight hoj idon ha ka met ka bumkoj bamkia andrei ila lechtom banwan mentagasi ban ai ngi met ban sim bat ila kularo yo lada imdon batngi ro andrei inpa ya ki member ki jongki bani tre rangkat batngi ha kata ka straight kata ka de ke jing pensio ke jonga kum spokesperson jong central body